Yeroi trai, sai sien pat ngai keblei pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong trai. Te ha ka dika video ngan anyo e ka jubab ke bangala keli men snyu trai. Te ki babon na pring jong pi la jubab e ka badai. Te tang khin yak ki ba jubab e ka balat. Te ka jubab ka long ba ngi dei ban pen pau ye ka jing iet namar ba. Kat bang adang perkat ha ka we ka sngi. Siapang ki babon ba kini ki briu ki ba jubure ye ka jing iet na kita ki ba iet ki jong ki. Te habang ala pet ika jingle ka jong ki nga I kumba kalong ka badai ba ki buri ika jing iet ka jong ki nama ba kim kwa ban pen pau. Te ngalong tom lele tang ba iet kam lele lada buri ne lada pen pau ne kam lele tang ba iet katahi kade ka ba kordor hanre ka ngadang pusan utrai uwan pen ban man kren hinga badong kata ka jing perkat jong pa kalong ka babakla namar ka jing iet barabor kade ban pau namar hatu phamsem la yo I na bangala iet ya ka perthai ka ba ukpa junga hi bahap deng ula iet palat bat ula IT no yanga ubalong khon ubala khamar we jong u bat da ka jing iet ngala pen pau Syaka perthai baro ngala syayap halor ka deng na badai na kata ka daw ba kato kade kata ka jing pen pau ka ba ublei u pen pau pat ba e ka jing iet ka jong u yangi u klem le ran te la da ublei u pen pau e kata ka jing iet te kamot kumbala ong bala thau yo ubriu ha ka jing suriem ka jong ublei te kade ken yo ubriu ru bon pen pau e ka jing iet te kata ka jing pen pau ka banga kwa ban ong ye phi kam dei katu ka bo ong ba roi hisngi nga iet ye phi I love you baby I love you kumta ter tip shum sto thau shu te ngam ong ye kata ya kata la da phi ong ru ka biang la da phim ong ru ka biang han re ki kam ken ki de ban pau mo try haba upen I ka jing iet ki kam ki pau te ye ka jing ong te kalanang complete la da kaya tre rengkat bat ka kam te han re ban chu ong tang ka shuntur nga iet kamot kata ka jing iet ka pa phi phila pan pau namar don bon ki briu ki bo ong banga iet han re om shibla pan pau pat ik kata ka jing iet te ka jing iet ka de ban pau te ka jing ong phila ban kren phila ban nom kren ru ya kata ka jing pan pau da ka shuntur han re ki kam ki de ban pau te han anji hi ka ye phi ha ka ni ka sngi ya ka ne ka badon kam ha ji syang ri ka briu ka bom kham ju kran ni kini ki benta ri ka briu ka bele ran ba ban kran ni kini ki benta han re ha bau try upha e nga ba ngan kran nga ha ban kran ban ngai ngo ba udon uwe pastor ubala pau nam ba uba phi ja I tho ba ba unuot be ban kran ni ki ji sha namar na tips kem ba ublei ula ai u ka bor ba un kran namar kata unuot be ban kran bat habang lawan kini ka sur ka boble ong yang abang kren kini bentang ani try ngam jubli men kren kini benta ka no kalong ka ka bang asngo le ran han rai la dang le ran yo ublei se le ran yang namar katangan kren ha kini ka por chapang kini ka jinge in pandang ta pila ye kendo hi samla let's say tai be ye jong pi in ong ye pi ha to pi ye nga pi ru let's say pin ong hot nga ye pi te itai be jong pi da ka buram ikwa ban yele eid bet pi bania do bania dan don dai ki pakwa ban kam shedu ka benta ka ba tang chi tengah la ban don ik ta jing dai te ngan ong ye pi haban kiar kum na kata ka briu lan ne kum na utau briu namar ka jing et kamot kata ka ba phin le pop yo play ka jing et kamot kata ka ba phin ya chabar ka mon ka jong play te han rei shuwa ba om pat ya dei hi shi tengah ngan ong ye phi kalong ka pop wat ba phin ya do phin ya dat bat ka ba iet ka jong phi bat kan no man ra ru I kalong yeng ka ba sup ka ba kmen te phi de ban sngo tho hang ne ha ka jing ya dei hi samla ka jong phi ba no briu ba wan na blei udai ban don bet ka jing ya dei ka ba khoi ba phi hadu ka ta ka sngi ka ba on kan tiu ku rem ya phi teu ta ude ubriu ubau play ula benta na ka benta ka jong phi
han re la dau tau priu bawan ha ka jing em ka jong phi un bo kendon bala da phi ik inga phi de ban le kum ta phi ik inga phi de ban le kum ta bat ka ta ka jing ong ka jong uru ka de ka balong shabar ka man ka jong ublei phi hap an plak no ya utau priu ya ka bala le na ya perkhat han re perkhat ya ka ei ka ban sawan ha ka jing em ka ban sawan te ka ta ken kan wan ra e ka jing kur khu ha ka jing em ka jong phi namar teng teng ki perkhat ba ong kumbang ong banga ka jing e ka de ban pen pau kamut ban pen pau da ka e ka ba ublei shem ngob ha han re da ki ki ba ublei shem ngob ha phi de ban pen pau example let's say phi wan ra phi wan pen thiet hai te ibor iba phila pen thiet inoi give phi wan ra inoi jingbam ngaju ong ba la daw ba ie jonga doni la daw wan ra nga tang imit iba tingkaru ngalas ngok men ba ulawan ra nak benta ka jonga te henre dei ya ka ka ba la ban ai te lane hakinu ginu benta ula ban pen pau henre ban bu kendon da ka balong shabar ka mon ka jong uble bat kani ru ko ka jing maham ngan IAP nama don bun bha ki briu onda ha ba ki ladap banya poi kha ki ju ya tho sati bat onda latte ka long ye long sem ki mat ki jing ki ba bon ja teng teng ka jing pang ka jing hitom teng teng ha ulok lani ha kalok lani ha ikhon pat kumta ter te namar kata lada ki labakla wat dam kwa ban pen pau ya ka buram ha khmat ime ipa lani ha khmat ka perthai te henre ya thu hok ya tho temen manu babiang ha ka jing long briu don u babiang te namar bala bakla te phi de ban pen bet ya ka jing bakla te henre ba phin tap et miau ya ka ka pop ka philan le namar ka ka pop kan sadat ya phi baro ki sngi kirta ki jong phi bat phinam yo jing sok ha ka jing em ka jong phi te nget phi sngot ho ya ka ni ka benta ka ba ngala kren shapi ba ka jing don kam ban pen pau kum ba blei hi ula pen pau hanrei tang da ka shintor hanrei ki kam pat dei kita ki kam ki ba phin bu kendon kat bakum ka rukom perthai ka balong shabar ka mon ka jong ublei hanrei kat bakum ka mon ka jong ublei te namar kata phila hang ni banjit yu lai partner jong phi namar ka bawan na beneng kare tang ka ba khoj sudah hanrei ka bawan na ka perthai kare tang ka ba jebo sudah bat lada kim priang kata kin kloi ban no ya phi bat lada ki tang namar ba phim tre ban pen sngo bhai ka do te ngong ya phi ubleons ya phi do ba dai biang nam ta ka jing em ka jong phi te nget phi yo jing kur khu to uble ka jing suk unyo ban kur khui phi lang baro ya ro itra